Kohimen kopara ngiduai ba pibaro pesngap yanga pilya mad ya kaju ka jingya mad jang ka jingi du balai bat ka jingkar ko jangu jisu ha ka jingem jambi kamda me ha ka ne ka ayam lend ban ngaduai ro naga benda baro ki bashim kia kaneka jingi kai tentenga shait yoi kohimen kopara hapadeng jongi ngidon bun ki bru ki bala subscribe ya kaneka channel Hynrei habangi pinmi kano ka jingi kai duna palat ki bappe Hynrei lada day kano ka ki video jonga perte kaba omde ka tinu bale ki bru baro ki pe ki snap ki sam ki pensloria ki ve ban snap namar ngi kloi ban pelot kambon por naga benda ka jings nga ba jonga perte Hynrei jisu wan hajan jongi haba jisu wan hangi dakaktin ga jongu bun ki priyu ki karna kli namar ba kaktinu bale kampins nga utanat kin dia tru bun ki priyu kakatino balai kam ju pinkamen shu bun ki brio haka jingem jongki Hynrei ya ki rompong jongkor perte ka pinkamen palat deina kata ka daw ko himen ko para bun ki brio kisa haka jingdub haka jing sosi ngin yarap ye ki we haba pi shim kia ban yarap ye ki we lese lada pisam sha sispangod lese veina padang jongki ikla ka bamud kata kalau ngejingkar ko yapi ngakata ka daw ko himen ko para wadnam snap jar ha ka ba snap ya kane kaktinu balai bat ka jingi kai Hynrei treshitom ban pin briang kanamba ngila ban penim man kasngi yakim min siem bala pija bala ja nagalindi jongo balai ngatua